Isen hakawi kapor don uwe ubaru ubaduk. Kadba onayat lenti sharum cheneng mansyang manwat jimbam upoy hapo jongga wege hima. Bat hagata kasngi kaba upoy hapo jongga tagi hima kadon kajingelang kaba kerpang hapo jongga tagi hima. Uyoi baki beru jongga tagi shnong yelang hagata kajaka. Pat uni ubari ubaduk ulet bangkeli ya kita beru ji ayu ki pelong ayu hagani kajaka. Balai pialang kumne. Bat kita beru kabayeng hagata kapor kilayat ho ya utau beru. Ba hapo jonga nagi hima jongi haman laga sansnem i perlong ya kum kani ka jingelang hakaba unsawan uwe u hati uba heba bar uta u hati uba heba unra ya uwe u kupeng siar bar uta u hati un sepending ya uta kupeng na pleng jongi kabaying ha uni ulan bat unu ubru uba uta u hati un sepending ya kata ka kupeng siar un selong usim jonga nagi hima sansnem bat haba uni ubru baduk uyo asngo ya kani ka jingit ho jongi ta ke beru long wow kani ka long ka eki ka ba kamen yanga ngarong an persyang yo kumno kata ka nusip kala thaw yanga bangalong usim jonga nagi hima markumta ma uru ulaying hapleng jongi ta ka bedba ban up ya utaw hati bat haoj kala long shisha kumta kumala perkat kala se kadi kal plan jong ble nak menta jong uni ubru ba unlong usim jonga ta ke hima bat haba utaw hati uwan upending ya utau kuping siar harandang jong uni ubru paduk bat hagata ka porhi kita ki beru ki baton hapo jong ta kasnong baro kila kemen kila risa bakila yo ya usim ubat thamai bat kita ke menteri ki baton hapo jong ta kasnong kila khot ya utau ubru paduk bat kila penusngo thoyu ya ki katu kat niki kendon ki ba u haban bot kat ba udang long usim jong ta ki hima kila penusngo thoyu ba sansnem ula ban long usim jong ta ki hima Henry Hadian sansnem hapan no ya kanagi hima ban lej syakata khalau hakba omdon batib don ayu syakata khalau bat ban yaj syakata khalau u haban yaj lengba jong kawe kawa ka ba heba bat hapo jong kata kawa ka ba he don kimrat kimareng ki ba bonjaj bat hadu mentah om syem la don unu usim ubala ban yaj lengba ya kata kawa bat hakata kapor utau bru ubaduk ula perkat ngan du ayu ngan yo ayu tungan persyang ngan long la kalong sim sansnem bat hadir yang ta ke ban saja ngan saya pepat baru tahu sim la sansyar hok da sansyar bha ya kata ke hima ju kibru hapo jong kata ke hima ke le i bha yo ni usim jong ki bat kim skot hukum no kata ke sansnem makaya tangkum tu bat hadin sansnem kata deno kapor nak banta jong ni usim ban herno nak kata ke het jong bat ba unyat syakata ke khalau langba jong kata ke wa kala day ka po ki ban ay kublay iwe barkumta kita ke menteri kila lej on yo tos im hadu an poy hakatakawa ba un lej syakata khalau langba jongatakawa Henry ke ek ba pun phalai ki hatakapor ba enda kila poy hakatakawa unai us im ubastad ulapha ashna ya ka we ka jingking ka ba heba ka ba pun na shilyang jongatakawa hakba ulius im dakabasuk ula manyai langba jongatakawa bat ke ba pun phala shushu ya kini ke menteri kalong ba uni usim ubastat omtang ba upashna ya ka jingking ban pon na shilyang jongatakawa Henry ula phashna lupa ya ka shnong syakata khalau hapdang jongatagi sansnam ula pelum pelang ya ki bru ki baduk hapo jongataka shnong ju ula phashna ya ka jingking bat haga jokopor ula phashna ya ka shnong syakata khalau ula pha eki bakin rap bakin riang bakin thong ya ka jing thong ban shna ya ki jing bat ban shna ya ka shnong ha kata ka bat uni us em hadin ba ula mi na kata ka khet jung ula poi sha kata ka shnong ga bathamai hang taru la thong byang yu kum us em jong kata ka shnong jongki ngan ongi phi ki perlop ye jinga kani ki jing tho khana kam de h phang utau bru baduk kam de h phang tos em henry ka jing tho khana jong phi jonga phi ha ka jing em jongi kum ki bru ublei ula ai ni ya kapor bangin im Henry ka syong hapi hangapat bahaga ta kapor ka bangi im hasla jong ne prathai ke ka kam ka bangi le na ka manta bante ya kata ka jingking man pun na ka ni ka liang jong ka jing im jingi syakate ka we par ka liang jong ka jing im ka bangim tip ato ngilas na lupa ya kata ka jingking man pun ya ka jing im jingi syakata ka jing im ka bathamai ni in hun ban yap kumayap kita ka we par kis im ban sansyar ban le pa ho le pa hai kat ba ngidang im hasla jong ne prathai bat enda kala de poringi ban no ya kaning prathai ngin yap hakata ka jaka ka bagi khot ka dujok ka syong hagati jong phi hagati janga kumnungen im ya kaning ka jingim ka ba ublei ula ai sungu bayangi de na kata ka daw nga juong barbor ya kaning kitin
im ya kata ka jigim le ya kata ka kam bangilong ka nuksa ka babha nak banda jangwe ngin second do pia ka be par ki video tat hadu kot ka por bye bye stay blessed